Shubor nakaslem jong unongsan hima. Akan huan 3 months ngau ba po upot kahima mau plang. Kabalatip kum kapen ba association group. Rengkat lang bat usam larang ba kathan uba jat sun. Kilayo aban no sen yang yaki street light. Hapo kasnong kiim kabahap hapo kajingpet jong kahima mau plang. Habaya kuren bat urang ba snong ka kiim ulapan pau ya kajing sngongu kabakraw ya kani kaken huan pen ba association group. Hapo kajingalam usam lapan bahami ki rembai bat kum juru ya uba jat sun kibalak loy ban yo I ya kani kajing don kam jong kasnong. Uba pen bahami ki rembai president ulapan pau bakani kajing le jong ki hi kalong banwan ra ya kajing shingan ya kayat kayeng jong ki nong shong shnong. Kamtam ya kita men ki kro hakapor men men. Bat ula ongru bangim day ban sngo politics la newan ra kanu kajing sngo. Namar hakim lang sa lang kabakong santam day ka roy kapar bat ka syong suk syong shengan. Habaya kren bat uba jat sun ulapan pau ba ukwa tang ka jing shengan ka bapura ya ka shnong ka thaw. Om ya ki wei pat ka jing kwa basyari. Kaseng pen ba association group kalayo bantung ru ya uwei pos hakate ka jaka kenang ban longkum ka jing lam kman. Arsi iba just la phone na bi ông lando ningle tenga ngamut ngamut santiyo si sia ngrai ko berkat ko samlarang ba juni ko postet ba ka kom trekam do da ta ba just ba tanah kan arsi la si la phone nga ba ông le employ no kan kam ma so thu be la pen biang no ta ka ju play lu ka le ning kom si ba nang be si kman na ka tujor ye bi kilo keme kilo pa ba ki kun sama Ibadan hapo cuma di senang kamtam di senang basnang kibabun ma jadi afla di senang kamtam le ini yang basnang badan ini muda ini ada jeung trailang mat ni ini jon kam gino ini trailang dah ka bang wen no seba di jeung politics ha ka jeung long jeung yo apa ka punya ke jeung mo ini kita kam ke street light akan di senang bas abang ini ru ha ka jeung senang di basnang dengan semua kam min sim semen susu bani dia ba I rambas nong I pilpaulang kata ka jingkwat ka snong te ma habang ni lagi ki omba ka kene snong dan kam hai di street light mal kan knam kan ra ka jingsuk ka jingsngan pi kamtam ki senong me ki na sama ba piat pian ba na kermet lu ba da kane ka jingwan sama kan ra ka ni kan wanra ka jingha ka snong jopi batu nang ni skmat ba kino ki kam ki ba kumbai la ong nang basnong ka school gani katai te ni punya ya nang hi ka jo nang banin yo panwan ra sipun ki kam penroi ki kam nang ta ban penha ki khon ki para ki jongi batu ya kasnong hi bar ko be te ngandung dan ni ban keren han sipun na sukwa ban ai ko play ki we ba ladan hang tu play no ku ro ini we kam ki jam ki sni ki ban nang wan ingin nang sat nang klan bat kham tam min dan ka jing ka jing stro markalian nang ban wan ra ka jing suk jing snga ja ka ni ka snong